Kublaya pi baro ngade imarina ka shnong trai jonga de na laitera ban nga priang sungo bahaya pi baro shaknik channel jonga laitera roots kani hangni kade kasur ka kyrteng Billund ka badan hakari Denmark ngawan jengok kaya kani kasur pitip balay namar ba ka kham kyrpang hakani kari bat ka jingkyrpang jongka kalong baga de kasur bala shna na pynmih bat bala pyniaid ya ka tam da kaway ka company bat nga trai baro pia tip ya kani ka company ka bade ka company jongki tiar lehkai ne kita kitois oh pet kadon ka signboard hangtei tie menta nga trai filaya tip kadai ka company ayu kadai ka Lego pi ka banga keren ti ale ken bat nga ngin leit wat ngilaban shem ayu de hapoh kani ka sorjong kani ka company oh ngam langit pi kumno kumta kadon ka yeng maneru pe kidon ka conference hall ru bat ngilaban ni i bala tho ka kyrteng Legoland wat yakini ki jaka shong ru pio i shna ha kadur jongki Lego blocks ne bricks kijli bhade katei pat ka building bastem hangtei ka kham iper ka rukom shnam dei pitip ka dei ka building ayu ap ngan saya thu ya phi enda la poi hangtei hajan mo namar haswa kata ngahabanyat ke lanchua phi katap longkum kalanti banyak na guwati sa shilong ka itenat bat kelan bah kata ka jingdrom dei kani ka building hang ne pitip kadai ka headquarter office jong kani ka company Lego sampai thu bha mo ya ka rukom shna katei ka building bastem hatunum la ikum umau et bashubu halor katei ka building bat ya ki jingkang yet ru la penwandur ya ki da kini ki design jong kini ki Lego blocks ne bricks ki bu pen itenat da ukun benri ro ang ne khamat bat ki rong ru ki ten chan mahaya ki khamat hato ngan leit thau kaya ki jinghe pat uhe bat ujrong bon sha panyanga phi alia phi ngine shong that chipang shua ban leit rong hang tai hapoh ka office tip kan nongkum no mo hapoh kan itenat ne am kumba itenat nang ni nabar pio i katunum jong ka jaka rong ru deida umau it Lego oh kumno kumta kala da kham phi ngan shooting film no tangya kani ka phalau phi snew bok no makila khang kloy ka office Nrei ngala kwa ban peitkai kalong kumno hapoh nga shem ba kani ka phalau ka he bha phi bat ki sumar bahaya ka apshi phang phi mo ngan peitkai sa shi sien ya kani ka building ka ba compare bat ka itenat ba kam tam enda penme kita gilat ha kani ka office pitip ngala abanyo iru bakadon ka gym na kabenta kinong trai bat kidang bon kam kala exercise hadin ka jing trai jongki wow kidon walk kita kinong trai kidon ru kita kiben ha kabakila ban wan shong sa sngi ne ban shong that enda ki yo break ali shipang bat nga nginya shondor kaya new fountain ngan chu zoom pen he no phi bandup yo ibha ka khamnyar phi mo ban yo ikum kani ka jingtho play on the grass ti menta pangila shem ya ka office jong ka headquarter nginya leit wa no saya ka Lego house oh pipe ayu mau tayu bahe uday ujing syang sentuat kleng phi yaki kena hang ni hasor nila ben shem ro ya bun ki restaurant
Tang ba ngin ya leit no phi mo. Ngin leit wat ya kata ka Lego house. Ngatrai ka dan hang tei hajan. Kani hang ni ngila shem. Ka ihe bham dei napit na syabar. La tho ang tei signboard. Lego house, house of the brick. Wan ngin ya leit rung bat peitkai. Dan ayo hapoh kan ni ka Lego house. Kabaneng kong ngala banyo iya kini ki mauit babun rong bala shna da ki plastik. Bat ka konsep jong kini ki jing lehkai. Kalong bangila bante ya shibun ki jing tei ki bangi kwa. Da kini ki mauit hakino kino ki dur. Bat pitip. Hapoh kan ni ka Lego house. Kidon kumba ars pasan paulak ki Lego bricks. Ngati ngam dan idea. Ngan shna ayu kum tu. Oh, ngan shna no da kaying sim ka bajrong bah. Bet ki ben bat ki meet jong kan ni ka restaurant. Ki bu ha kadur jong ki Lego blocks ne bricks. Ukek bahe bah ali ngilik pit na jan. Piyo ushat pelun. Bet sie kumno ki la ban shna bania. Takite ki budam Lego baret. Ibang bampen ban pi yau tau kek plastik ru. Ngatharai kan simpor bha ban pendat janai kat ni. Pek si kum kini hang ni shikpa shikun. Ngam la modur tu pi. Ni imen kapa ngate ihikai ya ukun senrang jongi ban shna kali da kini ki Lego block. Ini pan iba batrikam misteri. Iong ba nado ba idang ya kane kayit kmat Lego. Ilayo isyay baha menta. Uni hang ni ti ngam tipi uday karakter ayu. Ura ya ka white lam kabam dapat kan. Pat udon ki kmat ki basaw kum kading. Ka aquarium. Ade itanat kita idok ka basna da ki Lego. Usla lotus. Bat unyang kan syud. Kinang ruban kle ya kini ki budam blue. Kenang bandobyo ikum ka Itenat de badon kita ki lotus. Uksaw jong no ne ubadakat. Yo lalit pinche ha trai uni upaya. Pilaban mudur. Baya utay udeng ubahe bah. Bat uba ka jingjrong syado syatay syasat. La shna tang na kini ki Lego barit. Bat utap ikum udeng basisya tapi. Pet si kasnap deng ro katap ikum ka basisya. Ngam langit tapi. Baki shna tang na kini ki budam Lego. Oh, pet udon u kameraman ro basendur. Ngalalong ready, shono menta. Hapoh kani ka Lego house, ngilaro ban shem, ya kani kadukan badi ya kini ki jing lehkai Lego. Tang ba ki rempi. Wow, itanak kata kakali basaw. Dadai badon kun sinrang te ngatharai la phathi bet phi. Isnei ki kimi ki kapa. Ki hapen lut pisah la dadat ki kun bantiet. Petse tang ini iwe jing wa shabi barit ro. La jan poi hindres pa tengka. Rembha umdei. Ladang gilong kreatif te. Ngila machna shibun ki ba itnat. Da kini ki budam barit. Pet kini ki deki khmat kinyo umat. Ngila ban shem ya bun jad. Ki size ba pair. Bat kumjuro ya kirong. Ani suma bah banyak halor kani kasat basna da kayit. Kathi ang ti hapoh kadai kadukan ka bangadang syuan mentan. Kat bahang ne hateris jongka Lego house pat. Ngila ban shem ya shibun ki jing shna ki ba itnat. Bat la shna ya ki ha kata kerukom maki kena ki laban ya lehkai. Kani kadai ka lieng
Haka baki kena kila penyelek kaya ri. Kat ba kita yang taipat kiba belu. Kide kikti jong u octopus. Kani pedeng pat. Kadai ka klia pi. Bat udon tang kawe ka khamat. Peit mo. Nagtibet paha ban le surfing. Bat ngandum kala siya po Tang ba kumno kumta. Kihe palat kijingat pelung. Wow, semua bahaya rap ya nga. Ngala hapoh ka sentur jong usyak. Tang badan bak udah iba jam nut. Nakata-kada uklam nguat ya nga. Uta yang taipat udah roket. Mano bakwa bandet kiyo siya swing beneng bat nga. Mentapat ngalapoy ha kani kadaw siap. Balasyat palat ngan syong syani ano ha kani ka ut. Kublay si pun mo. Bapilawan yalam yang nga siya kani kadaw siap. Bat ngala siya may kasunduk treasure ka bahe bah. Ani kakia bah. Nga trai ki don ki pisa, ki ksiar, ki maulanay. Te ngam dan kam bentrai si tom syuk. Ngan si syong suk pet kum ni. Ade hang tapat ki buan bah kita kisok podoy. Tang ba ngan swing kumno kita ki deng lengkot bajrong. Ngala ada kan ye pi balak jumlien. Ali, mana ba ko aban syong ngan kenyat mga. Keitenat kata ka rukom shna ye ki mau kendon day. Tang ba ngam la ban ki syate syajrong namar ba kidang repair. Menta bangila da wan jongok kaya kanika Lego house. Nginyalit no pat sa shakoi kajaka. Hakaba kikime kikapa. Kijiwan yalam kanang ya kikun na jong. Hangne habilun. Manlit yalam yaki shakoi kajaka. Kaban pens ngaw mujaya ki. Nila banyu iya kikime kikapa bat kikun. Oh, katay hantay, hajan, ngalala banyo inang ni. Bat pitip, kata kajaka bangiwan wat kadai ka kadai ka Legoland. Kabadan ha kani ka Sorbilun, jong ka Denmark. Kibun ba plan kita kibreo kibawan siya kani ka amusement park. Piyo kiyawan baro siyeng. Ali pi ninalit peitkai no siya. Ya kita kibreo ba pang uniform basawat balik. Kide kinang tem kseng iman. Pet itenat baki penyengnya ki shrek hang ne kum ksipay. Pila aban yo i balak pendat ya ki da ki mau id Lego. Ali ninalit kit tiket no bandrung hapoh mo. Tang ba oh kumno kumta lak hanglot kita ki tiket counter dan brio shish pi ngilaya snowbox ngilaya poi slam yo tiket syu bandrung hapoh toh siap peitkai no tang ya kene ke entrance balak jan miet imat kibun kibrio balak leit pai no ya pi Nineli iwat saya kowe kecaka balatip kum kalalan dia. Kani hang nie kadai kapak ke badan cia kecaka bakam kendong. Bat piyo ke kenja. Dan don bun brio. Oh ngadon kowe ke idea. Ngandik tiap pengat no hau di umau pi. Katay hang taipat ka sculpture ayu katay ka bastem. Kadai ka sculpture jong ka klia iklung pi. Pet isngan bhagi ngap. Bat pynmih ka sentur kumba in IO yaki brio bon pet ye. Ngam man se banyak lan no. Namar bang hab banet syaki we pat ki jaka yo lap bakadum. Kijing shna ayu pat mo kitai harut surok.
wow, kide ki mozaik pleng pi. Peit la shna ki da ki tiles ni ki porcelain. Peit si ka jing nang ki artis, ban pendat tiak patiak, ya ki lengkot lehkai jong ki porcelain, pat ban penwandur kum ka painting. Ngati ngalaya biait pelat iya kan ye. Udon unong tem nang ruai. Bat kanong syad de iman. Kadon siya ay mo katakalalan dia. Ngataray kadon siya katay kaliang pi. Oda sumar maho lawan ka train. Kaday ka train bawan na lalan dia pleng pi. Kadung ila siya miya kani ka lalan dia. Kaniru kaday ka way na ki jaka ban les ngumashi yang shem. Kham tam badon ki kena. Kadon ka swimming pool. Nang ta kitu ki train bang iyo imentan. Ali ngini leit pet. Don ayu de hang ni hapoh lalan dia. Udon usri bapdiang semua bahaya ngi. Nila ruban siya miya ka madan baya lehkai golf. Pila ba niya iba ki brio kidang muja ka lehkai. Ngayar dia bangam nang ti ngan syule menle kung bati di kabol. Pat kabol jonga kalapoy direct siya katliw number 10. Hooray! Ngala job. Hang ni hapoh lalan dia. Nila ba niya iba kidon kini ki building shna. Ha karukom ying siem. Bangila ban shem siya kiri dew siap. Bala jan miet ngalat ngan pi. Ngan na iwat jing bam no. Smabang bhaw to cinnamon roll jongka Denmark. Jam ba. Ubang bat usnyam deh. Ti tangkat tu syapang kani ka jingyat ka jongi ha kani ka sor Billund jongka company Lego kala day ka por yang nga banit pai no sya hotel bat ngan sapin iya ka hotel ha ka video ka banwan mo. Ti bye bye saya syang sok baro ngin saya kendo pat la syam tayaw. Bye bye.